Ha ka jingbteng jong ka jingpeitngor ïa ka jingrung be-aiñ ki bar jylla kiba khlem kot khlem sla, kata hadien ba ka sorkar jylla Assam ka la pynnong ïa ka jingkyndang ïa ki briew kiba wan shong buhai shnong, ka jingïoh ban bat ïa kum kine ki briew ka bteng ha kiba bun ki jaka. Ha ka janmiet jong ka 4 tarik u Nailar 2025, ka HITO Umsning Circle ka la ïoh ban bat ïa ki briew ki bym biang ïa ki kot ki sla ha ka por ba ki rung shapoh ka jylla. Ha ka jingkhynra ka HITO ka la lap ba kine ki mynder kim shym la don satia ïa ka labour license, hynrei ki don tang ïa ka acknowledgement slip. Dei halor kane ba na ka liang ka HITO Umsning Circle hapoh ka jingïalam u Bankit Kyrsian ka la bthah ïa ki ba kin leit phai biang sha ka jaka ba ki wan, bad maham ruh ba kim bit ban wan trei sha kane ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. आप लोग कार नहीं जा सकते हैं, तुम लोग नहीं जा सकते। I card है ना, इसलिए। ये I card है, आपका गवर्नमेंट का लाइसेंस नहीं है आपका, इसलिए हम पकड़ रहे हैं। पुलिस लोग बुलाए, ये बना। आपका बात सही है। আচ্ছা, মামা, এই নাম্বারটা, মালিকের নাম্বারটা দাও না। মালিকের নাম্বার ফোন করো, ওর mobile switch off আছে। আহন কেরা ফোন করতে? আরে ফোন করতে। আহন। ঠিক আছে। ওর মোবাইল নম্বর। Ngi na ka liang ka seng HITO Umsning Circle, ha ka jingïadon lang ki dkhot jong ngi kiba na ka seng, ha ka jingïoh ka jingtip jong ngi ha kaba kumba saw shiteng 5 baje mynne, ka jingkiew ki kali kiba kit ïa ki illegal migrant kiba kiew na thina poh Khanapara. Te ha ka jingïapynap na ka liang ka seng ngi la ïoh ban bat mynta ka miet ha kane ka jaka kaba hap Umsning, Umtrew, Ri Bhoi District. Te man ka por kaba ngi la ïoh bat ïa kine ki briew, ngi ju pynshai sha ki briew ki ju wan ïalam ïa kum kine ki labour. Ngi la ong ba ngim khang ïa ka jingwan ka jong phi, hynrei to pynbiang ïa ki kot ki sla, hynrei mynta suki pa suki, katba dang mih ki sngi ngi dang ïoh bat man ka sngi. Hato ka dei ka jingleh jong kine ki mynder lane ka dei ka buit ka jong ki para Khasi jong ngi ne kiba wan ïalam ïa kine ba jin man la ki por. Ka jingkiew kine jin man ka sngi ngi la ïoh ka jingtip kaba shai kaba bniah na thina rum. Ta ka daw kaei kaba ngi kwah ban pynshai sha phi ka long ba to ïa pyrkhat lem na bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Kaei kaba ngi la ïoh mynta ka sngi ka long beit ka dei ka jingïasylla ki para Khasi jong ngi kiba shu ïa pynrung jubor shane ka jylla jong ngi khlem ki kot ki sla kiba biang. Bad ruh sa kawei ngi mut ban ong ba haba ki pynrung ruh ki khlem da pynshai bniah ïa kine ki nongtrei ki jong ki. Jin lada ki pynshai nga tharai ba kine ruh kin treh ba man rung sha ka jylla ka jong ngi. Ki la dei pynshai shuwa ba ha shuwa ka 15 sngi ba ki leh ïa ka labour license, ki la dei ban ap shuwa. Namar ka labour card hi lada ki apply mynta ki sa ïoh hadien 15 sngi. Te nga kyntiew sha phi ki para ri kiba ju wanrah ïa kine ki labour. Ha shuwa ka 15 sngi, apply ïa ka labour license, la phi dei ban apply online lane offline ïa kata ka shong ha ka jingstad ka jong phi. Hynrei pynbiang shuwa, ynda phi la pynbiang ynda phi la ïoh ha kti jong phi ïa kata ka license kaba dei jong kine sha uwei pa uwei u briew ba phi wan ïalam, kata ym lei shuh. Wan ïalam kata ym don ba khang ïa phi, hynrei kum ïa mynta shu wanrah tang da ka receipt, kum mano ban pynshisha ba kine ki la ïoh ïa kata ka license kaba biang kaba pura. Hynrei ban shu pyni, ban shu kdew khyndiat kum ka police verification kaba ngi kum ka jylla jong ngi ngi la donkam ba uwei pa uwei la dei ban, ba kiew sha ka jylla jong ngi la dei ban pynbiang. Hynrei ïa mynta ba ngi check ïa ki na ka liang ka jong kine ym don wat tang uwei ruh. Te kane ka long kaei kaei kaba sngewbynñiaw ngi kum kiba trei kum ki seng bhalang. Te ka kyntu sha phi ba naduh mynta ka sngi to ïa kyndit bynriew noh nangne shakhmat bad to ïa long kiba peit ngor kum ki nongïalam trei ïa kine ki jaitbynriew. Ngi ngim khang hynrei ka dei ka kamram ka jong phi hynrei to pynbiang. Lada phi la pynbiang ïa kata ngin ym khang. Ka kyntu ruh ïa kito kiba mlien kiban pass ïa kine ki briew nangtei na rum, kiba dei ki local ki jong ngi, kiba pynphet ïa ka infiltration check gate. Namar ngi la ïoh ïa ka information bunsien ba ki hiar hapoh Byrni, na Byrni ki shim da ki local ki jong ngi nangto, ki tourist, ki pynpass ïa ka gate, nangta ki sa shim ba sa da kawei ka kali ban kit ïa ki ban rung sha Shillong. Te kata ruh nga kwah ban pynshai sha ki kiba ju mlien ban leh ïa kine ki jait kam. Lada ngi nang lap ïa ki ngin shim da kiwei ki sienjam kum ka seng, ngi don ka jingkitkhlieh na bynta ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew Khasi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi da ka office jong Commissionerate of Food Safety, Shillong, Meghalaya.